De parlok sai senpat ha kane ke video bamenta ngan aya ki jimentip na ki kam bala penlaj da ka Central Bank of India na menta ki pus jong ki Central Bank of India apprenticeship ha barok kawai ka India kentup ya ki pus ki belaja Meghalaya. De parlok sampai ya kane ke video hadu banda kod bapenyu ya ki detail ba company. Te token parlok ini sedang no menta. Ka Central Bank of India ka code online application pi na benta kini ki post jong ki Central Bank of India apprenticeship ha barok kawai ka India kan ya ka Meghalaya. But kalastat ban sumit ya ki application form go jong pi kadai hadu ka kanyau terik ujun arjar arpusau. Te namenta kini ki post jong ki Central Bank of India apprenticeship ki badai ki kerja training ka ba shisnam. Bat ki nombak ki post ki belaj ki don hadu lajar post. Bat ki post ki belaj Meghalaya ki don tang san post. Bat ha kerta ka filam na apply pidi ki bakha habdang ka shitrik upni besau haus nem cijar kendai spa kendai pendreu hadu lai putrik upni walai arajar sau. Telada pihap hakini kisnyam bakaya pi lab apply yakini ki post. Bat namenta ka age election part namta ki SC ST kadai sansnam namta ki OBC kadai laisnam bat namta ki PWD kadai sposnam. Te namta ki karan pule ki shim ki bla pendep ya ka graduate degree na kano stream na kano ka recognized university. Bat namta ka jingsew lane ka stipend kadai ka sanajar haka shibnai. Bat namta ka application fees namta ki PWBD kadai sauspa plus GST namta ki SC ST bat woman candidate kadai induspa plus GST. Bat namta ki WQA kadai praspa plus GST. Bat namta ka selection process kadai lengba ka writing test bat ka interview. Bat ka tentative examination kan long ha ka arfly trek ujun arjar arpusau. Te kumno filam na apply namta kini ki post melapenlan da ka Central Bank of India. Te lara pidon kamon bat ka keran pule filam na apply online namta kini ki apprentice lengba ka Central Bank of India bat kaling ban apply ngalabu a description jokane ka video. Te parlok ha kane ka video tang kini jibentep bat ada pidon kano kepat ka ba pimpat syai bha sengau bha ban komen ha kane ka video. Kubleshibun.